The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Halor kasin jam ke Election Commission of India ban pentri kam ya ka Special Intensive Revision SIR ka batmu penbait renti ya ki kerteng nong tap vote lani electoral roll ha ki jilla ba pher ka Confederation of Meghalaya Social Organisation KOMSO ha ka khanre tori ulber arhajar arpunrio ha ka jing tho bala pha show Chief Election Commissioner Gyanesh Kumar bat kumjo show menteri kampo yeng ka sarkar India Amit Shah kala kentu ba ki badon kerteng lada ki dei ki arta tien ne ki poiwer dei ban weng ya ki Habakran sigilat pathai kubor haga khanyo trek luber araja arpunrio uba Roy Cooperson ram chairman ka organization badu president ka hinyo trap youth council HYC ulaong balada pentrai kam ya ka special intensive revision Meghalaya dei banda pensisha hakarukom penrung kerteng ya ki briu nakabakdo sapang ka jingja badang shan harilom garo ulaong balada ki poi wer ki yo rung ha ka electoral roll klampam kin sarai yano ban pami khmat saka yeng dorbar thawan ni ki autonomous district council yang kalian ngajongi ke komso nen gasngi ngila pha ya ke jingtho sha home minister jong sarkar India kumjuru sha chief election commissioner jong India ko wedi ban haringkat ke jingdawa ba dei ban pelong ya ke special intensive revision jong ke electoral roll lani ke SIR jong ke electoral roll hang ke jela ke jongi ngimla ban len ba ke jela Meghalaya ke jela ke ba yashong markaput bat kari Bangladesh kari gejala ke bana kapor sakapor kum ki trai muluk ngila ekren ne kani gejing abai dei ke jing rong bean jong ki beriu ki manabari bat ki bom dei ki kita ki nong shong snong bapura jong kari India ki ba shong snong bean hapo uput usam jong jala Meghalaya bat ngila kren ru ekani na kapor ba haka electoral roll ke jong iru jong ke jala Meghalaya ngimla ban len ba kila ban don ki beriu ki bom dei hok ban rung hak electoral roll re kila yo ban rung ki bom dei ki try snong la ni ki try muluk bat kum juru bakim dei ru kita kinong India let's see ki babun na ki kila yo rung hak electoral roll bat ban yesim benta hak election hak ban jit kinong mi khmat jong kani ka jala ka jongi hakini ki postnam ki bal ayat no ti hadin kini ki jingjaru ki balaja kini ki sngi hakini ki banai bat nakapor nakaliang jong komso nakaliang jong ka kum ka sek HYC ru ngila ju ekren ya kani ka jing ka babu jing ma khamtam ya ka hok ka jongi kum ki try muluk ngide ban smuthu balada ka jing bun pat jong kini ki brief kanang kiu na usnam khamtam bakin yo ka ju ka hok ban ya thep but panrai kinong mi khmat ka jongi kan poi ka por bakani kan ta bhayangi kum ki try muluk lani kirit bangin la ban kalalong ru kum kirit pa namar ba ngimla ban len ba ki try muluk la long khasi jantia la long garu ngidan ka jingbun pa ka jongi ka batang khandian ngidan khan reu do khan nyolak ki garu gidon khat lai do khat saulak ti ladang ngimla ban te lakam ban penting kana bakini ki beriu kim dei ban yo ya kata ka hok ban rung hak electoral roll kan poi ka por bakini ki beriu kin decide la ni ken rai manu ban long kinong mi khmat kaniru kala ban bu jingma ya ki an ki ba fer ki bla don lupa khamtam mola de kren ya kalan transfer act la de kren ya ki district council gi jongi la de kren ya ka hok mo ya ki an ki ba fer ki ba itu ya kata ka jinglong ba karpang ga jongi kum ki riulum la ni kum ki trairi jongani ka jala Meghalaya tiap badi bakani nakaliang jo kaseng ni nakaliang jo kenhun ka komsung ina tho ya ka memorandum sha home minister jo ka India kumjuru sha chief election commissioner ban penken mau la ne ban dawa naki baka jela Meghalaya ru kala don kam ban pelong ya ka SIR hoi ngiyo ka election commission bakale ka SIR ki jela ki ba fer po India ba hadin bakile ka ni ka SIR ki lab babun ki bri ki bomdei hok ban yo ban rung ha ka electoral rule kila yo ban rung ti katkum ki kendon ki badon haka constitution jo kari India ka election commission ka don ya ka bor bakan le ya kani ka SIR tengiru ngi kwa ba khnang ban penti kana ba ka electoral rule ka jongi kan de electoral rule ka ba khoi ka basuba ka ba kibri ki ba yo ya ka hok ban jit la ne ban long kita kinong shimenta ka election kindai be kibri ki balong genuine ki ba dei shisha kinong India
bat kumju ru ki basyong basa ha ki tu ki shnong la ni ki tu ki jaka ki ba maki ki thap ya ka vote ka jong ki ti halor kata ka benta na kalyang jongi kum ka kanhon ngila tho ya kane representation ban pen kan maru kham tame dang ha kini kisngi yo i ya ka jingkran jong chief election commission jong ka India ubong ba ka pure electoral rule is the backbone of democracy ong bakata ka jingkhut jong ka electoral rule la ne ka electoral rule ka ba khut ka de uta u backbone la ne butlum jong ka jing sanchar pat ba namar ba ladang imla ban penti kana ba ka electoral rule kalong ka ba khut ti kibriu ki mana ba ki bomdei ban yo ya ka ju ka hok kum ba yo mangi ki try muluk kin rai maki ya kata kalawe ka jongi la si la ne ka jing bha ka jongi ti kumba kalong mentang imla ban len ba ngidon ni shibun ki constituency hapo ka jala me halia ki ba ka ki briu ki badon ha electoral rule ya si ki belong doubtful te kumnungin lap ya kita ki briu ki belong doubtful ban lap ya kata ngi ha ban pen khoi ya electoral rule but dai ban pen long ya kata ka special intensive revision te nakaliang jong ka kunhun ngi la de ban bu ya kani jing dawa Ahmad jong ka sarkar India kumju Ahmad jong ka election commission of India but ngi khmit lenti ba hadin kini kijing ja hadin ke jing tieng kijing pen slow ke jongi kum kirit pat kum ki try muluk ni khmit lenti ba ka sarkar India kum ju ru ka election commission jong ka India kan shim khya ya kan kam bat kan le ya badan kam ha kini gisngi bat ki banai ban sawan kawai hi ka ba ngi kwa ban ba ka election commission kan le kalong ban peti kana ba ki briu ki barung ha ka electoral rule ki di mandai ki nong song snong ki ba pura jong ka jala megalia bat kumju ru kidi bandai ki briu la dolong badan kami ki gajing pen itu na kinu kini ki bor mo ngi don yeki dor ba trairi ki jongi ki gila ban pen itu la ne ban pen shisha bo ni ubri ude nong song snong jong ka ni ga jaka la ne jong ka ni ka snong ti kum kita ki ngi la tho ka ni ga jing tho ka jongi bat ngi khmi lenti ba ka jing kwa hi ka jongi ka long ba ubri umde uba dang shuan menin men chisngi unyo no ban rung ha ke electoral rule Nawar banlong unong India kadon da kapor ka baka sarkar India kala bu kat kum ki an ki bala don lupa udai bandai ubri ubla khala shong ha kani ka hapo re India lani udai bandai ubri ubla shong slam hapo re India de ki phau tuligi snam un apply ka citizenship lani kata ka jinglong try snong hapo India bat kum ta terte tiki don ki an ki baka sarkar India kala de ban national pa ki don ki an ki baka election commission ka hak ban pentri kam mo ke electoral rules jong snam khat ndai spa an rupo kat no ladangam bakla nang ta ka People's Representation Act 1951 ka don but kini ki an ki bala bu ya ki kendon ba unu beri ubala bandrung ha ka electoral rule jong kanu no constituency hapo ri India te ngi kwa ba kini ki kendon ki di bantri kampura khnang bengin la ban weng ya ki beri ki bomdon hok bandrung ha ka electoral rule ti kata ka jing dawala ni ki jing kijing pan ki jongi nakaliang jong ka sarkar India bukum ju ru nakaliang jong ka election commission of India Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jing som Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya